Ya roy try. Ani kapor ni pengtang ni kapor yang ni ketien. Shoblay. Trajisu ya ingo eme. Iho sobai mesim jome try man keren apa den jongi ni kapor. But try ka kubor medan man ai te try kan long jing ku yo shakri jome. But di baro lang try ke bios ngowe rika. Maka teng Jisu ngi doai. Amen. Kabang ada perkat nang nungan keren. Kawe ke bentar nak ketien ke joblay ke ba pasyat ke jemut ke jonga kata ke bentar ke dei ke ba ngasih kemau nado mengada kam kena ru ke dei kawe ke ba ngasih setnat ba ban pulih kata ke dei nak testament ke barim ba kaya tu sepang ni we u syakri ke jong utrai ba pela ba ni syakri jong utrai namar ba nado men ba udang kena ublay ula jit yu syakakam ke jong bo unlong unong pela uba kraw ya ka kerteng ke jong utrai syabangan yalam pi syakata dari pipe ya ka ketien ke jong blay pin syamru ba pela ba bo blay si khot iki kun samla namar kani de ki seng samla pim de ban klet ya kani ba pidan ke benta ka ba kraw ba kum ki kun samla ublay khot iki samla syakakam ke jong David usim David nganong yapi udang day tang haki karta kat bau blay khot yu badu jiet yu banlong usim jong ki Israel udang dan hakarta ka badang kena ba ngala banong hang ni ba sanpo nang sispa kidai ki ba dang haki kat lesi batam nang ta kidai haki arpo we ar haki laipo barkatu kat ni kidai haki saupo David ublay khot yu menbau dang kena ba udang dei tang hakikat sakawai pat ka kon samla ka bau blay khot ha ka karta ka badang kena ba ka dei ke Esther pila ban pulis pang ka jingim jong ka Esther ha ka kitab Esther kaniro ublay khot ya ka ublay khot ya ka ban pelaj sendan ya ka jaj benriu na ka jingiap pelaj sendan na ka jingiap namar ka damdei ba ublay ujit ya kan ya samla ba ka kongu ngimtip ka egaban jamo ya ka jai benriu jiu ha ka to kopor shosho ngin puli ka ketien jong blay pin syamru Daniel bar ki parlok jong kidaya kena samla ba men bala ring merau ya ki na Israel sa Babylon kidang samla ba kidang kena samla ba Nanoi pipor baring merau ya Daniel bagi parlok jong usim Babylon haka kitab Daniel lenong benungkong dekot basau udah ong yakini ki kendon banjit ki samla ki bakumno ban ring merau wong nungkong ki de ban long ki bam thodak kemur ki long perfect physically ma ki de ban long janai bam thodak haka jinglong jing imru ki de bam thodak nanta kabaar kide ban long ki babriu mun itnat ban pe droi ki kabalai kide ban long ki bre ki badon buj kabamut kide ban start kata ki kriteria bos im Babylon ubu ban ring merau ye kini ki samla Jew na Israel ban ring ye ki sa Babylon te kum tangi so thu bau Daniel baki parlok ki jung kidang samla bha pitep ublay om tang bu ujiet di ki samla re ublay ujiet droi ki klung ro haka Bible pin lengo ban syam bau blay ujiet ru ya ki badang kam kulong usim Josiah dang haka kata ka ba prasnem ublay ula jiet yu ban long usim segi Israel prasnem dan na peden japi badan prasnem man hang ni prasnem dang rit ha pi ngatip ya kata balay nama ngadon kun ibadang kamhe ya kata tang bate ngapai dang rit bah pimpat soto bah ki ero prasnem handai ba pla ka long ba wat la dau dong long usim u badang ngla manong dang kena bah handai ha ka ba ar ka kitab sim ka lenong ka ba ar pu ar syami kini ki kentien ba tho sapang uni Josiah u blay ong ngan ong biang e pi la da pi kwa ban pet ya ka kentien ka jong blay na ka Bible ar sim ka lenong ka ba ar pu ar ka dekhot ka ba ar Laya tu ya ke jinglong jong Josiah hakarta ke badang rit dang prasnem
Ti ulale ya kata kababha hakmat utrai. Bat ulaya habaro kalenti jong u David ukupa jong u. Bat shempai bakla syakamon lani syakadiang. Kata kadai ke jinglong jong ujo saya kalong ba ulong uba buat ya kalenti jong kupa jong u ban ie yo ublay ban syakri yo ublay uklem pai sakadiang lemni upai sakamon haga karta ke badang lung ha ngaso pelam hai kata pi karta badang kulung rai kut naduk dang red ban buat yo ublay ba ublay ketien yo ublay ong ba ulale ke babha khamat ublay ulek babha namar usim te fi ulak ban le kat baumon usim te sikentien usim kadai ka an septieng kibre usim namar usim te kat baong mo wat ha kat jing don jung ka bor ka bakat kata penban ulong u ubale e ka mon ka jong blai ka khubor ka bangadan ban kren ha pedeng jong pi ka ni ka sngi kadai ka khubor sepang weipat ubala bengila ban ong udai u riu krau jong ka jinget lani u hero of the faith haktin pareng u riu krau jong ka jinget ka jongi ki Kristan ba yoni pin shem na ka kitab Genesis lenong ka balai punyo lai punyo lenong hado lenong sanpo ka record ya ka jingim jong uni usamla bat komba pilai pe ya ka Bible pila sotu mentang kren sepang jono na kren sepang u Joseph uni udah we udah syakri jong try uba ngadum kabut ka start ban perkat uni ubreu nadu bang ada kam kena arung perkat man ka spor hangapor mengina kam kena ngilek ceki Sunday school ngi syong ngi seng kena ngisngap ya ka kubon ke ting jong blai gina ki syakri jong try ba pher ngayo uni we ngam ju kam sotu ba pi ngam chula pe phang kumno ken ba kumuni usakri jong utrai ba kodor ublay upunmi namar sapang jong u na kalenong lai punyo hado sanpo lai punyo sau punyo long sipo sau punyo sau pras kondai sanpo mod khalai lenong tang sapang jong ni ubreo khalai lenong ka Bible ka batai sapang ni ubreo ya ka karta jong u nado badang kha hado karta ka ba uki samla kamda batai bah henre la batai lasdang man batai ya ka jingim jong niu samla ondaw ladap khanyo snem dan na peden jopi ki badap khanyo snem menta rakti dan em ki badan khanyo paitse khanyo snem u Joseph ulong u khon u bakhadwe jong u Jacob ulong ukun bakat we but hadin jong Jacob dan so we pat ukun utaw de Benjamin re la kaktien jong le ke tu engi ba yau ni ukun u bakat we jong Jacob u bakerteng u Joseph la kha yau na ka tanga ka ba u pa jong u Jacob u ido ka kerteng jong ka kemi jong u Joseph ka de ka Rakel balaya tur yang ini ka Bible bayu ni ukun u Joseph la kha yu ka kerta jong ka jinglong temen u ka jong tham poi perkhat su ban yo ni ukun relayo ni ukun ba hadian kata labut so para jong u la tur yang ini ba ni u samla Joseph ulong u ba kongu ya lagi jong ki kimi ki pa ulong u kon samla u ba tip sngi jong ime pa puli pi pin syam ya kani ya ka jinglong jong Joseph baleng oi pi ba u ko ngoi ki mi ki pa pet ma pi ka lenong ka balai punyo pet ma pi ka khot ka khalai pin syam hang tu u ka pa ong yu ki kon let ki men jong me syapo syakem ba ki ri ya ki jingri satu let pet ki ele ayu u Joseph u ko ngo sikentien ka jingong jong ka pa u let syakem ka lenti ka bajangai nakasnong ka ba udan om tambo poi ha syakam lai tu ka Bible bo let sa syadotan ro ulahir sa syadotan ngamtep ka lenti ka bacangai kan no kani ka pen perkhat yang ki khon kani ka juk jongi menta perthai jongi menta kan no ki sai la ki kimi ki pa ong tang man le sim jing sim sya kamra seja teng teng ya tanum ya tan ma
Hari uni long kumta. Namar ba ulong u kon u ba u pau I ba namar ba khai u ka jung long temen. Na lor ba utip sengi na lor u ko ngo. Pa jung u pensu ya ka sabti ka ba plam ha. Ka sabti thobron ka Bible ka ong da ka tien kasi. A coat of many colors. Ka sabti ka ba bonrong. Pensu yo ni. Kata di ka Bible ka tu ingi spang niu samla. Laya thuru yang ia kaktian ke jong belai ba yau ne u kon ba ie jong ime ipa ala bisni ya u da kimen. Kawai ke jeng bisni ke long ba ulong u ba long kam ie na pedeng ki kon u yo ru kane ka jeng ai sobhan u pa sabti thobron nata de u de u ba ya thu hok be teng spara pi dia bun le dadan we u kam ya thu hok le pen choi ki me ki pa si ya dom hai u ta. Uni ulong kumta namar balai bi ya tu pun sai mde bi ya tu pun sai ke jingsha kupa jung u pai u ban le jungo aki men u ya tu be kum balong kata ka de ke jung hanga nga ong ka de ke long jing long khoi men sim jong neu samla kum balong ya tu be kumta han rai le tu ru yengi ka tien ke jong balai ba ya neu samla on da ki men ke jong u ki yo I u ki la kem yo u bar ki la mot ban pniap yo kilamut man penyap ya henrei sujarang khat ba ni homen benungkong uruben khang eki sha eki kia bret no yu ha ka we ka thleu ka bade ka pungum tang ba ka bal arangat bisu ka dried well lade ka pung ka bam dan so la bret yu hang ta te ka jing bret yu hang ta tapi nga so snei yu man perkhat nama ka jing jorong jong kata kathliu namar sikite ki caka sa Palestine bisu de ka caka ka bokordo lada ti thliu ban wa de ka ngamot ka bla jliu ha le se kala poi se kala po put la ne san po put jing jorong la bret yu sata hang ta ki mut ban I no yu hang ta ba yap no hang ta hanre la ya tu ak tien ka jong blei ka kni ka jing le isnei ka jong blei ka don be baru new samla namar ka jingle isnei ke jong blei ni yo ni samla la ya thu engi ba ki ya kita kinong Ismail la ni kinong Egypt ki ya lang ba kata kalenti but la di marau no yo ni samla syari Egypt hakikin cha Ismail but ula kelalong umrao ya uba Potiphar thiet no yo Pai haka Genesis lenong ka balai punyo kadakot ka balai pun reu la dino ya Joseph sya kinong Egypt but nong Egypt u bathiet ya de nong sumar barang ba jong pharo ka kerteng jong ka de Potiphar hapdeng kini kijia lenti jong ni samla hapo ri Egypt phala ka long ba ublei syam la eno yo ni ubreu Genesis pin pej biang kelenong ka balai pekundai kadakot ka baar pej ban nga kelenong ka balai pekundai kadakot ka baar ka ketien ka jong ublei ka pen scam ba ublei syam la eno ya Joseph wat lada dan syu ka snong la jong uladan hakarinong we la tu yangi ulamat ka jing ulamat ka jing le ki men ki isi laring merau yu sakarinong we henrei ka Bible ka tu yangi Bad utrai uladon rengkat bad Joseph. Utrai uladon rengkat bau Joseph. Bad ulalong ubreu baman ba Ude highly favored. Laban ong ubreu balong highly favored by the Lord. Uba ubleu da syam sobha ba yu ni ubreu. Kat seba ulej ubleu dan rengkat bad kita kicing ki bau Joseph open pau. Men ba udan haka yeng jong Potiphar ulong ubreu ubala banchania bat ubahok kata pin syam ya kajing long jong Joseph wat lada udan haka yeng jong Potiphar hajing sya de kenja jong de ujat jong re ule be ka babha ulong ubreu bala banchania ulong ubreu bahok ulong ubreu bakongo kijing long babha jong Joseph kimi bar ki I bah ka jing im jong Joseph namar kawe ka jing long jong Joseph bar kalong ba Joseph ukut jumut ban ai tilot ba ban kongo ya kaman ublay ukut jumut
Nado budang kena aku jumut baun le kamon ko jong boleh. Baun IT lut yala dia hau boleh. Pi lada pi rai ban ku jumut ban le kamon ko jong boleh. Kalenti ko jong pi kan pi kam de ka basok. Ka jing rai jong pi ban bot yo Jesus Christ. Ban sakri sisa yo boleh nado ko donut ka mensiem jong pi. Kumba pi le mentakas ngi bai pi wan hangani ka jing sakri. Kamde ka lenti ka basok namar sisema pi rai ban bot yo jisu ki jing tunjuk kini kilap lepa fe kita tunjuk kilap lepa ha ka jing im jong Joseph ka jing tunjuk ka ba kraw ha ka ba wan ha ka jing im ka jong Joseph like no kitu ki jing e ki bangalai thu mene ka jing sha ibenya ki men ki jong u ki ba ki lakwa ban peniap yu ba ki bisni yu like no kitu kijing yang oi pi ka jing tunjuk ka ba kraw ha ya u Joseph la shem ya kata ha ka lenong ka balai khundai pila ban plie de ka Bible jong pi lenong ka balai khundai pe ya ka khot ka ba nyau ba pra lai khundai nyau ba pra pin shem ya ka jing tunjuk ya uni u breu jong u balai Joseph ba ka jing tunjuk ka ba kraw ya u Joseph ka long ba ka tengah jong kenra jong Potifar ka ibaha ya u Joseph namar ulong u ikan bat kala pen shoy ya u ba un klim ri ya ka ba kan ni ka jing pen shoy kan ip kam de ka basuk namar kam wan tang sisien pi dape ya ka Bible bun sien ka tien jong ble ka itu ba ka wan bar ka khro si khro u Joseph reuni samla namar ba urai kot ban le kamon ko jong boleh ukuranga Genesis live khandai Ukraine kini ki kentien wong kumno te ngan la ban le ya kani ka babomman bat ban le po persya yo boleh wong kumno ngala ban le kani lada ukongu e ka lok ko jong Potifar uha ba ka pop klim wong kumno ngala ban le kani ka babomman bat ka babomman bat ban le persya le po persya yo boleh pi utip bakal boman ka baar utip bala daul ha bakane ka pop ule persya yo boleh kani kalong kajing sisa ba kajing tunjuk kawan hangi baro lada ngi ladai mengkena kita ki bala khot ki jong boleh ladai ki bala khot ki jong boleh kajing tunjuk kin wan be kajing im jong fi namar kajing le jungi kam dei ka do ba kasnam ada ke hima bagi borjing dum kata ke Bible ka ong u Joseph layak sisa bun kini kijing tunjuk hanrei ha pedeng kini kijing tunjuk ka wei ka ba ukut jing mut ru ka long ba un le be tang ka ba ha pedeng ki ke baro un le be tang ya ka ba u blai u pet ya ka jing em jong Joseph u blai u pet kan no u Joseph ula ban yai ne bat ulaya kat ni ke jing tunjuk anai pi usha parep ru ha kalok jong Potifar usha parep klem le la kono yu bo le bat u Potifar unget ya kata bat la ya thu yang i ba yu Joseph la set yu ha ka yeng bendi si so sonai ba ban perkhat ya ki breu ki ba set bendi klem le ya ka kam ka basniu la da pi le ka kam basniu set bendi kam da so pher than kidan ki case ma ha ka perthairu ngakan mau ya ka to ka we ka kadan ka we ka jingja yo we breu ba wan rwai ha stage nga pe ya kata ka nga sui kata ka program ngai ba urwai uba pli uta ude u doyong ha po Amerika ha kitu ki por ki si jai ben reu ha usha kono ya ka company yang breu usha set aja lai pun reus nem klem dei si samo ani so pang note man perkhat fi lai pun reus nem sha set aja sha kono ya ka ba klem le pila da sha set ya ka ba le am ndap her da sha set ya ka ba klem le man ka sngi perkhat pi kan no ka jing thang ka donot kan no ka jing so si la dam dan le ka jing tan rai jong ka jing nga trai bon ki ban mat ya kum kata ka jing e kin lendet ru yo blai na mar syak no ya ka ba klem le te ka ba so tanat pin pe ka live kon dai lunong ka khot ar huwe ka ongom no pe live kon dai lunong khot ar huwe ka ongom no henrei utrai
uladon rengkat bat Joseph. Henry utrai uladon rengkat bat Joseph. Ngidi ban kan mau kan ka wei. Ada kum ki khun ki jong blai. Ngi la sha le bakla, la sha kun no ben, la sha kun no bamde. Henry la ngi ai ne ba blai ulong kum balong bat Joseph. Blai udah rengkat bat Ka Bible ka itu engi yang ni utrai udah rengkat bat Joseph. Bat kini kijing tunjuk ki bat Joseph uyai lang ba ki wanra ya ke buram ya no. Ya blai. Ya ba Joseph usyakri. Kan mau ba ya pi yang aru. Habang ide ban ya lang ba kijing tunjuk ka jingim ka jingi kan mau ba. Ba selendet kata ka dei ba blai udan ka plan udan ka jing temu ba kata kalong ba blai unwanra ya ke buram shalade lang ba ka jingim ka jonga ba ka jong pi. Wat uparuru uda ong yauni ubreo uparu uda ong yauni ubreo hakalenong ka ba saupuwe dekat ka balai pupra namar Joseph ula ban batai gijing posnio gijing mut jo gijing posnio haba uparu posnio ya gijing posnio ki bakan syab ha posnio ki masih ki barai kho ba ki masih basngat ubatai ki mut ayu kamut bakan nem snio kan sawan nyau tuli ki nem snio kinwan hakari Egypt. Wan sya nyau tuli kisnem ki babha hadi yang kata kasawan sakanem senil ubatai tek ya kata bat kumbu ubatai ke urlong sisa hadu bau siem paru ong kumno tiu paru ulaong haki syakri ngila ban syam ya ubreu kat uni ubasyong umensiam ublai hau pila ban syam kumuni ubreu uba umensiam ublai syong hau kata nganoi pi kadeka acknowledgement nakaliang uparu bau ni ulang ubre uba pelab ha namar haba ula posniu kini kajing posniu kun syam dan balak ban batai la khot ikinong kenya la khot kinong le bertong dan balak ban batai jing posniu siem uni ula bar hapor bau batai ya kini kajing posniu rong ublei un pon pau yang ah ya kani ai buram be yo ublei kat ka bau le piu uni Joseph pindah pulih hi ka lenong jong baro spang kajing im kajing ulong kan nuksa bakraw ha yangi hakani kapateng ka jongiru ngiim hakani ka juk balapan man thala ya ka pop bonjat ki pop lapen long melen no yangi kum ya ka pop auria ba ki cingkwa brai ki ba bonjat lapen melen yangi leng ba ka media habang media kamut leng ba ka internet lani lang ba ka television alang ipet ikini ngi iba la persang ban penmelen yangi ban ong ba kam lele lani kilong normal kini ki bat kini sile haka kerteng jong ke entertainment la besut yakini ki kam thala ki kam aurea namar ba kepertai media hibi syam yakani ba ka slay ba ka dap de kini ki video lani kini ki dur ki ba wanra kini ki jingkwa barai ya ki khmat haka jingim jong lani ka breu hanre Joseph manai pi ka ba ula kalong ba upet jendat nakani ka jing penshoy haka jingim ka jong pipin pe ka ketien ke jong belai Apostle Paul naka city seki Thessaloni pilaban plate dia ka Bible jong fi city seki Thessaloni ka banungkong kalenong ka basau ka dekhot ka balai Thessaloni ka banungkong kalenong ka basau ka dekhot ka balai ka ketien ke jong belai ka kuntu yangi bangin penkhoj ka ongkom ni namar kani kalong kamon ublei ba kacing penkhoj ya piken ba pin kindia no na ka baklim kata de kamon ka jong ublei bangin kindia no na ka baklim piu Joseph ru ula ban laj na kani kajing penshoy haka tengah ka jong Potifar kalong namar bo pet no ui na ka jang ko jong ru pet no
dan we I parlok I baya jan bha bang si I bha I nga buram hai I tai parlok jonga hoi ke jing long parlok jonga la long ha ki snem ki ba kham hai menchua ki ladap ko ba khasan snem tam e menchua I parlok bha ini breu ini ba per bha nga si lungo bha ka jing long kristan jing ina marak tu ko por nai pi ngampat so thu bha ka jing long kristan ka ba shisha ngadang long be tang ha kaniam ngampat tu ba I habang ye syong ang jing trai ladadan manu na pedeng jongi ki bay keren yakini ki khana biria ki balong chaklia ki jokes ki balong chaklia khandiat ita iba im chu syong lang I phet na wut I phet na man kapor nga siyo I kan ni tababi I long parlok bay jan ba ngang ong bali pilem tu yang pitep kito ngim chu dei te ban sngap ngim dei ban sngap Yakum kito ki jing keren em ki pen podor ba kim long ki pen sobhai oblai nga ong ani ka standard te ban bat ya ka standard hado ka ta ya ka jing ban ri ka jing long khoj hakmat jo oblai ni nga ong nga I ka ta ka long sisa ka jing hikai nga baya ka no ka ba shi keren danda biriaro lada ka dei ka ba long sepang ka ni ka benta ka jing long jaklia ka jing long Syong ha syong man im tre ban sngap imi na wat nang ibia syong lang tu ngidon kibia bonro ikran biria hai kibe ki bentan re ya kan no ka bamde ka bam pediang sobha ma doble im chu kham kran biria ha kata ka benta ho ngiar khi ngi sonat babat ien re kamde kan no ka ba long klamakor kata ka de ka we ka ba hado menta kadang kan mau ya ka jing long jo ini rang ba dengan ada buram si sai ya kan ka jing long ba jo I piu Joseph Pinchem udai ubreu ubayai jit ya kalenti kabadai hakajing imjo. He consistently made good choices in his life. Dah ketin pareng le kam shai ha. Joseph udai ubreu uba le ya kabadai hakajing imjo nado udah kam kena hado undarang ba. Consistently kamut bat ya kan kajing long ba ha be nado udah kam kena hado bagi iye ka Bible ka por budap khanyo ter khat pra ka khanda arpo we apar apla san kumta long ulong be kumtu be hok long bala bansania shida jing long uba hok long uba khoi long ba e yu blai long ba shep tieng yu blai kita be jing long jung daki snem kam long ka basok tanai pila da pipe le ka karta ju khanyo snem kat haduk ka karta ka ba la kentiu ya Joseph anda udap laipo kat lai snem ulong be kumtu be ka jing long kumtu be jing bha kumtu be jing hok kumtu sep ting blai kumtu kongo kumtu jing sngur kat lai snem kataru nganai pi ha ka karta ka ba dang dei dang ki phalo bha ka jing em kumu samla pisoto e kata pi dei samla ki phalo ba ka jing em jong pi hakini ki khat lai tli ki stem shab pin ko de karta balai pho namar hadian bila adap lai pho pila kham long mecha pil kham rang ba jing mot pim da ki phalo so na kata kadau ki kme ki pa ki bastat I we inya jong ai ong we u khun jong I dat khun tang we senrang uta ka por bu dap arpo snem pani kime ka baik mo te ngadang dei ba khai uta ikeme jong iwan keli yang yo yang uni tapi ong si ong yang ban thiet ta ka baik ngakeli ing udap kan no menta yang udap arpo ong pa thiet ka baik no thiet namar ban la pi e yu khun na wa thiet menta udang kluj pelat da pi thiet ka por udang khana pelat ule ston bar ka baik kan long ke video game yo pi te yong sathi lanong ong absua daul adap arpusau snem seneng la long thiet balai namar dal adap arpusau la kham steady cuma je perkat da kluj so te shua kata kwa shu te kamen siam ko sulom tang ban peni be ya ka perthai bang ngang start ngala bat nya baik nya kali ru ki kena amta balai ngi nya kali yang soto ki kena banyak skuti am kim tip ya ka jing im sngobe ku ma le video game ne pan her be jong im tip balada bakla tak dan cakaso ila de se ro
Namar boleh ka jinglong hi jong ngi mo kum kibreu kadek bang kapor bang inang kluj bah. Henry Joseph nganai pi Jakarta bapli hapdeng kini ki kanyau do lai posnem hapor bodang tenam ha. Haka jing im jo Henry ulong steady be. Ini ka jinglong jo. Ka jinglong jo u bo ulong kum ne nganai pi kam de ka jingla jo Joseph. Kadek namar bo mensim oblai udan rengkat bado. Kum ju ma piru hang ne. Bon apden je pi de ki samla nganai pi tang ba pinnum le klumar. Tang nak kawe kadao. Nama mensiam oblai udan apa jong pi. Pinla ban te la kamel la dia. Pinla ban long kiba husiar kiba adakar ka jing im la jong. Namar ba pi khot yo mensiam oblai ba mensiam oblai usun syar ya ka jing im ka jong pi kum ba mensiam oblai usun syar ya ka jing im jong u Joseph. Pi ka jing mong ha ka mensiam la kren ya ka jing mong jong ka mensiam. Nyar ba pin siam yu breu ba mat de ka jing mong jo ka men siam kum ba mat uni breu. So sene yu Joseph nado ka nyau snem. Ula sya pen mong ka men siam jo. Hano hakimen la jong. Kilap tumu wat ban penyiap bro yu perkat pi. Kilap bread yu ka tlio. Ki dia merau yu se Egypt. Ana pi padan ro ba sya reject ma. Pikiran ya ke rejection la ni ka jing sya e bang. Pingkren ya kajing siapen mong suffering 4 dan bamat ko mamat Joseph. Pois Egypt la trei bah ka kam kongo bah ule ka bahatam yo Potifar ula susania be yo Joseph nadong sadong. Ula su depend be yo Joseph tip syo ka ero spangel dia namar u Joseph ule lu di ka bahatam yo Potifar. Wan hangta hapadang ba ai ka bahatam ru dang sya kono ya ka klemle. Pi kata dia ke jinglong jong Joseph mat sa ke jing sya set bendi ya ka ek bo khlem le Henry hang ni ro kan ai pi ba mat dia ke jing ka Joseph padan le ya thu rengi ba u ya thu e ke jing pos ni jong arngut u we de nong ra khuri jong siem u we dong u de nong shet kpu jong siem u batai ke jing pos ni jong kini arngut yo nong ra khuri jong siem u ong ba hapo lai sngi ya men pene biang ka ju ka kam ke ba metre yo ni nong ra u nong shet kpu jong siem ong me hapo lai sngi men sa sya sedin pasi kata ka urlong ula ong ru yo onda me poi sya ka caka ka ba me sadon biang ka ju ka position sakan mau yang utau bro klam kan mau yo extra arsne musa ajil bada de be ki kan mau yo cenda sa Arsenal ekstra bapli hapsa hayang bendi. Ya tu yang bah kapor baudan ha bendi. U Joseph syong klikti. Syong klikti ha baudan ha bendi. U syakri ya kita ki para koidi ki jong. Syakri ya ki. Ulang ubre ubadan ka buram. Ulong uba bah jinglong. Ui senai kini ki para koidi jong. Uso senai lem ru yaki. Baka jingem ke jong Joseph. Le tu yangi ba kat lai tali kisnem. Kat lai tali kisnem. Kide kita ki snem. Jong ka jing pedem la banong ka jing pedem ya u kat ban kha ya ka ba kodor tam ka jingem ke jong Joseph. Pi kum bakas iar ka peleng ka pedem yang ketok peleng bar hadin ka tusngi kan sami kun siar renem u Joseph bro kan lai teli kisnem shashtam kar hado ban mi we mi usok babha ya kata ka jing sya ka jong o pin pet ya ka jing sedang jong ka jing kurku ha ka jing im ka jong Joseph ngai tu epi u Joseph ku musamla ngalai tu epi ka jing jaine ka jong Joseph ka jing bahar jong Joseph ka ya ka integrity ya ka honesty jong Joseph ngalakren spang kata ngalakren ni pi spang ka jing tunjuk Joseph kumno ula ban yai sya slem apa deng ka jing tunjuk mentangin ya poi syaka jing kurku ya Joseph biar ka jing kurku ya Joseph pin syam nado ka lenong ka basau huai lenong ka saphuai dekat ka balai khondai ka jing kentiu ya u Joseph kawan ha kalenong kabasau huai lai khondai uparu ong kini ki ketien yu Joseph
Naba ublay ula peni hame yakani baro. Om dan syu uba syampang bat bastad kum mame. Namar ublay ula peni hame yakini kiki baro. Nyau snem kandang kandam sniu. Nyau snem kandang kasnem babha. Dan balak man peni kini kiki like no ublay. Dan beri bastad bakum mame. Kadakot ka basau puwe basau puar jaka juk kolonong. Onda kum tau paru laong hau Joseph. Tukmi ngalabu ya me halor kari Egypt baro kawai bat paru lalau no ya ka sati nalaka keti bo labu ya ka haka keti Joseph. Joseph lapun long yu menteri rang bado. Prime minister jong ke Egypt. Tang apa deng ka shikenta no epi. Saja khalais nem. Tang apa deng shikenta. Dak ktien pareng sutanat bahagiong in 1 hour from the pit to the palace. Tang apa yang sikenta nakatliu long kabala bread yu syakayeng siem. Kata dia kajing kentiu jong oblay yu Joseph kensan kajing kentiu kawan. But uniu siem paru da ayu kasati. Kani kasati ka deka sharp. Ba mdan obreu de second teh apa ka Egypt. Baklain bor. Par ka kibre ki badan kam yau paru ki mlecho paru ki lecho Joseph. Ublay ngan oya pi hapdeng kan ni kisnem ke cikip jong Joseph ublay utip ya ka do not jong Joseph. Ublay yo ya ka do not jong Joseph. Ublay yo ru ba ka do not jong Joseph ka pher na ka do not jong ki men jong. Joseph udan ba ka mensiem yo ublay. Kata de ka ba ngide ban bu ka jingmot. Ubu nungkong yo ublay ka jingim jong. Joseph usania teli hak jing alam ko jong blay ya jing im ko jong. Bat udairu ubreu ba peni ka jing sya ka bakrao. Hapdeng ka jing le ka ba meding hak jing im ko jong. Bat Joseph ngan oya pi ulongru ka serngeu jong Jesus Christ. Kidi ban kan mau ya kata. Namar ka testament ka barimbaro ala tho e ka bakan long ka serngeu ya ka jing wan ka jong Jesus Christ. Joseph ulang konta. Ulang ka serngeu yo Jesus Christ. Namo Jesus Christ ru ya sha aslam kum ya sha aslam mo Joseph. Hapadeng ki jing e. Hapadeng ki jing tolat ki jungi ya sha aslam. Hapadeng ki jing bakla jungi ya sha aslam. Siti sekinong room. Kalau nong ka baar ka dekat ka basau. Ne me nyobenya ke jing kenre ke jing subun ke jing sya ba jing sha aslam ru ka jong ublay. Klem da perkhat setia ba kata ka jing subun ka jong ublay. Ka thau ya lam ya me sya ka jing kelak ba mot pengi nyobenya ke jing isne ke jong ublay ke jing sya jong ublay. Teng ngi nyoben. Iu ublay jing ni le yu. Teng ya ong rumah pia sngo ki breu ya. Na do meno ong nuan siwan mentar 4 wan. Kom tar kia keren ben ma. Handrai kani ka ting joblay ka ong wat nyo ben ya kani ya ka jing kenre ka jing subun ka jong blay. Ba ka jing sya ka jong ka jing sya slam ka jong. Na mar ka ka jing tumu ka jong blay ba baro ginwan ka jing kala ka bamot. Joseph hingi sya mani ulong breu uba sep ting yo blay. Ba blay ujit ban penim ya ki breu ki jong. Den leng ba Joseph manai pi baka yeng jong kupa jong kilaj im. Baro ka yeng jong Jacob kilaj im. Day na mar ka jong dot jong Joseph. Anay pinda pulia le kilenong ki bakam sa dien. Hakapor ba Joseph. Upun ito iladi sa kihimen ki jong Anay pi ka long ka ek ba penlung mensiem. Penlung mensiem yang ipin pulia. Pulia nga anay pi. Pulia kini kilenong jong sipang Joseph. Nado lay penyaw do sanpo. Pulia kilenong ki bakam sa dien. Kilenong kiba saupu nyau saupu pra haba yatu engi sapang kumno ba umap ikimen ki jong umap ikimen ki jong katu kilale sni yo Joseph umap bandai manga mapi bandai ha jing long do kala e than ban map ikimen sisa kimen kibla tumu ban penya perkat pi yo kloy ban map iki ho ai utunjuk so iki hendre hadien umap iki pun itu yela dia. Bat ya kata ka jing baro ka ulaya lai posne mo ong ublay udan ka plan. Baka plan ka jong ublay ka long ba lengba ka jing im jonga un penim ya ka yeng jong ipa jonga. Bat ya ka jek bener Israel hi baro ko we.
usuk thuk ya kan ni ba ublay udan kaplan haka jing im ka jong u Joseph udan kan ka bor ka ba kraw ba ublay bu hapo jong u pitip ka bor ka ba kraw ba ublay bu hau Joseph kare ka ju ka bor ba ublay bu hanga ba hapiro puli ya ka siti jong Paul sa ki Filipi puli ba nga lenong ka ba ar dokot ka ba khat ar ba khat lai namar day ublay ubatre hapo jong pi habang ipediang yu Jesus Christ ngi pediang ya ka jing tre jong mesim ba ko ublay utre hapo jongi hapo jong pi ya ka ban monru bat ya ka ban tre namar ka jing sobha jong umot pi yo ban le ka mon ka jong ublay namar bo mesim ublay udan hapo jong pi klem mesim ublay finumla Joseph job ya kecing pencoy ru om namar bu ulahi da kabor la dia job ya kecing pencoy namar kabor ublay ka syong hapo jong pe na kay kitab Sakarya sound reu kani bu sio sngoba pio sngoba babo na breng jong pi Sakarya sound reu ko om no om da upat ya pom lam ni da kabor henry da umensiam jong a ong trai kipai pemla ban job ya katama pemla banjab katama om da upaya pom wan mut befibon kisipai pila banjab katama om pemla ru da kabor Henry da we da mensim jonga on try piu blay u ai ngi ke babahatam ha ka jing im go jongi ye ki jing long babaharu ngila ban pan no blay da ka duksa bangi na ka jing im jong Joseph ngi ban pan no blay da de pipet ya ka city jong Jacob kalenong ka benengkong ka dokot ka bakhan nyo ka ong komno ka jing ai ba baro ba ka jing ai ba janai baro ka long najrong ka bawan hiar na ukupa ka jing shai jing ai ba baro mula dangi kwa man long gi be sha ngi hapa ne ka bor na lor ngi hapa ne ka bor na jrong nomor ublay u ai ngi kata dangi kwa ban long ki ba lakur khu ngi kwa ban long ki be sha ki ba ko ngo ngi kwa ban long ki bay la ban yai ka lenti jong ko hok ngi la ban long ki brio ki balong riu blay ya katang ha ban pan namar ki jing ai baro ki bacan ai baro ki wan najrong ki wan hiar na ukpa ka jing sai ban ngas ngoro ba ngi dan kam ha yakini ki jing long ba ha jong Joseph kam tam ngan ai pi ha ka ni ga ri ba ga jai ben riu kasi jantia ka jongi namar ladon kam yang i mentaban long kum ki Joseph ngaladai ka por yang i ban pen i ya ka jing long hok ya ka jing long shisha jongi jadon kam yang i ngi osno ka ri ka jongi nga so sen ngan parkat ya ka ni ka ri kasi jantia jongi ya ka mek hale akum ka jela baro ka we ngi ladai ka we na ka jela ka baduk tam ndai tam ka duk tam ngan pi ka ba so si so ka ba so le ran jo ka long ro ka jela ka ba long most corrupted one of the most corrupted state in India. Balai kalau kumta na ipi. Namar ba ngim shimla shim ya kaktian jong balai bat penan kam ya kaktian jong balai kejing im jongi. Ngim shimla shim ya kaduk sa jong Joseph. Ban apply ya kaduk sa jong Joseph ha kejing im kejongi. Ngim dan kene ka ke integrity kejing la ban shania. Ngim long kiba ko ngu ngim long kiba shep tieng yo balai ro. Ha ka ba shisha. Ngim long ki ba sep tieng yo blay ha ba sisa ngi sep tieng tang ka suntur hanre ka poru ka khot ngi bengin long ki ba tre shitam ro ngi pe yo Joseph ulong ubri ba tre shitam usyam sobha khmat Potifar usyam sobha khmat ukpa jong usyam sobha khmat upharu namar ulong ubri ba tre shitam ka por ka khot ngi kani ka khubor ka khot ngi bangi de ban dan kini ki jing long ba jong Joseph ro ha ka jing im ka jing ikna mangi la wan rai ka jing kala haka imlang salang ke jongi haka riba ke jaban riu ke jongi bat haka met ke jongu Jesus Christ ke balong ke balang ke jongu ngidan kami kini ke jinglong ke jongu Joseph tani ka por tau blame kurkhui kini ka kubor haka ni ka por tau ngia yang lang ni ka por bangi phai lang blay ke jing doa ngin pan yo blay bon ai biang yang ngi kum ki khon ke jongu ye kini ke jinglong ba phai ke balayo ban pleo ka ni ka por ba kata ka long ke nuksano Joseph ba kum ki khon samla ngiyai lembaga jing ngiyai lembaga jing le nginum klet ba kan nuksa jong Joseph kalau ka bahatam ya ka jing im go jongi namar ulong si sa ka nuksa ka ba kodor ya ka jing im jongi kum ki khon ki jong blai
wala nang ila sya iben, wala nang ila sya iben, ila mat gijing ngi mat gijing ele, ngi mat gijing tunjuk, handrai ngimdei ban randin, gijing syania gijing ijong boleh bangin dei pen iru ki bajing long babha, ngi dei ban long ki break bala ban syania aki school ki jongi, haki college ki jingi, haki office ki bangi tre, ke bangi le ngi dei ban le be ke babha. Lara kalong kumno ke pertai ka ong kumno ngimdei ban salia, ngi dei ban yang haka nongrim jong ka hok baka jing sisya kana manginten chain. Na ka banta ka gospel ka jong Jesus Christ. Ngi try ka no ka kamro, kum ki nong belaro ono epi. Bon sien ngai osngoro ka ni ki ong bagi nong bela kasi jong i. Leno e ban bu nong bela na ki nong try kasi jong i balai na marba ngim try hok. Wan si po baje. Lami sakadi duma bang kwai. Ha? Tang la dei ka no baje la dei sakapor di sya. Sau baje la le kre lai sekjat. Kita ki om dei na kata kadau hawara di nong bela na bar. Hawara na ki. Yo na mar balai. Kani ka jinglong hi jong Joseph kamdan na po jongi. Ngile sting ha ki bor khoi. Haka jing pulier ngim long serious. Haka kam bangi tre ngim julong shisha. Batongi ya leilang blai ro jing doang ngin pan bo blai on ai yangi kum ki khon ki jong o. Sa chi sien pat. Ya kani ka jinglong bam ha kum bangi syam hau Joseph. Tongi leilang blai jing doang. Hallelujah try Jesus. Try ngi ai ngu eme ko pai ko khubor ko jam try. Ai ngu bangi syam na try ka di uni syakri ba kodor Joseph ko try. Pada boleh jang abat try ni ka jinget ko jong Joseph try. Apa jong ki try bukan pau ko try kana. Try kan rat meni I try ka buram ko jam ko try. Ya man pun pau pa ki khun ki jam ha ka met ko jam ko blok ka balang. Ha de ka ri ba ko jam ri ko jong I try. Bingin long ki bale hok ko try. Ki bale shisha to try. Ginum long try ki ba al hyang ginum long ki bale tut able jang ginum long ki ba jai tu ginum long ki ba jai pede ko try. Hare bangi pen I bangin long ki ba hok ki ba la ban shania ki ba tray shitam able jang ba buram ko jam kan pau ko try kan. Bangin long ki ba syam so bha khamat jam ko try. Ki ba syam so bha khamat ki para brio ki jongi try ai able jang try nadu ki kon samla to try kin le hok ko try kan ha ki jing puli ki joki kin lang ki ba kongu ila ki joki ki me ki pa kin lang ban pen I ka buram ko jam ko try ha ka jing em ki joki ko try adwai ro try mo lam ro shubon ki men sien ki ba ko ya ki samla to try ki ba dan ni ka jing rang ko try kan ban le e na ban ta ka kerteng ko jam me ban pendan buram me ko try ha ka jing em ki jing long ko joki try ma ka singi try ai go ko try ni ka jing shakri ki bangi yok ni ko por ba try ko buram ko jing ai shame batang shame hi ko try singo ko pa ki bongo si pidang pa ki jing tuai ki jing tang Jesus Christ mana nasreng de pa ni barar ta la ka taro amen try